yang sakit kham tam ha kane kasni tu angan ba yakik ti jong pi ngas ngos kun si shaba pik ta yana ngam tip shu ya ka kret kap ja ngam tip shu jaru ayusha ban enya nga si sha pinang ken tru jing ik ben deng yana go ben deng da shisha pi dei usiem ka hi ma jong a pi wan but san cha len ta ha jing em jong a pi long unai khap sao sin ya ngala hut kam sin kakde ka sharem ha ba pi wan man kdubiyana kam sin jong ngala hut kam sin kakde ka sharem ha ba pi wan man kdubiyana kam sin jong tu bat kikti da ka jing I ka chaba pi alam nan ngabe pins no ya jing ye ba shisha ka bangi ya pel na pi hana ngasus kun si shaba pik ta yana ngam tip shu ya ka kret kap ja ngam tip shu jaru ayusha ban enya nga si sha pinang ken tru